Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai ye phi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. U MLA ka mau kerwat ba Renington El Thongkhar ula penti pat ba bakandon ka jingyalang nagabenta ki riurang ba jong ka dong kathan nagabenta banya perkhan ya ka jingjlei jong udrok sapo ka district bar ka jingyalang kanong hakashi tarik ujun ar hajar ar sau. Haga por shibajin of haisngi bar ka jaka ban pelong jingyalang kanong hador bar hall mau kerwat. Kumtala kerpan ikiseng longkmi kasankur kiseng samlashnong kiseng bhalang bapher jong kadong gathan bakinwan khnang ha katei kasngi khnang ba kajing ya ai jingmut kanong kabajam ngakwa berpentip padba bakandon ka meeting jong ki riurang ba jong ki nongyalam ki longkmi ki longpa ba ki khun samla ha ka shitarik jong bnai jun kapor khat arbaji hador bar hall jong ka mau kerwat ngikhot subha ya usim bat ka executive committee jong u ya u MDC jong ka mau kerwat constituency ya ki menteri snong rengkat bat ki executive members ki jong ki ya ki president ki secretary rengkat bat ki executive committee jong ka KSU jong ka HYC ka Hito, ka HNM, ka FKJGP, bat kiwei ki NGOs kibadon hakadong kathain makurat hibaro kawei. Ni khot subharu ya ki riurang ba bat ki nongyalam jong kadong kathain. Laki long ki nongyalam rang ba, lane ki nongyalam samla, lane ki nongyalam longkemi. Ni khot subharu ya manager jong kasankur rengkat ya ka executive committee ki jong i. Ni khot subharu ya ki seng longkemi bat kiseng samla jong ki shnong ki bapher rengkat bat ki executive committee members ki jong ki baro ni dah kerpat dak jisukhia ba pinwan khnang kri biting bangin yo banja tai bat banja aijing mut ya kene ko wi kijing ka bakum kadong kathan ni mat menta bat kata kalong kijing jelei jong udrok jong kinong di drok bat kinong khayi drok ha kadong kathan makurat baro ko wi ni khot wi wer pi pinwan khnang kri jigalang bagi don kampe ya kicing ajing mut ba kodon pi ba kum ka imlang kasalang kumno ngin ya khun ban lat ya kene kicing ha ka ba kilabon ki family ki long ying ki long sem ha ki snong ki thaw pher ki balamat ya kene kicing da kicing ngam jong ki khun jong ki ban ngam ha kicing mlin jong kicing di drops tan mar kata ngakhot kepat je pi baro ki rong ba jong kadong kathan ba pinwan khnang kanang gring meeting ban yo ban ai kicing mut ba kodon jong pi bat da kicing wan jong pi i kweliti bangin don ki solution ki bangin ya rai lang ha ki tu sngi ha tu meeting tan mar kata simpat nga kepat je pi ki rong ba pinwan ha tu sngi bat ngin yo ban yo i ki khmat jong pi kicing ai jong mut ba kodon jong pi